khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Synjuk ki Riew Rangbah Nongkrem Mawryngkneng Mawkynrew Sohra Constituency ki la shim ïa ka rai ban leit mudui sha ka ïing bishar Meghalaya High Court lada ka sorkar jylla ka pynkylla noh ïa ka rai shna ïa ka International Indoor Stadium na Laïdieng Wah Smit sha kiwei pat ki jaka. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Sordar jong ka Smit Pyllun, u Bah Marbad Star Kharbangar, u la ong ba ka Synjuk ka la phah da ka jingthoh sha ka sorkar ban ai por tang haduh ka 7 tarik u Naiwieng 2020 ban shna noh ïa kane ka International Stadium ha Smit, ïa kaba la mang pisa 22.75 klur tyngka, hynrei lym kumta ka Synjuk kan leit beit ban mudui halor kane sha ka ïing bishar Meghalaya High Court. Na ka liang jong ngi ki sordar shnong jong kane ka thaiñ baroh kawei, ki samla, ki sport club kiba pher pher, ngi la miet jingmut da kawei jingmut mynta ka sngi ngi la dep ïa rai ba la kumno kumno kane ka Indoor Stadium ngi hap ban ïa fight ba ka dei ban sah beit hangtei hapoh Laïdieng Wah Smit. Bad lada na ka liang ka department bad na ka liang ka sorkar ka kheiñ sting ïa kane ka kam, na ka liang jong ngi ngi la long kiba la ready ban leit wat sha Delhi lane bad ban ai beit da ka case direct ïa ka sorkar lane ka department. Kumba long haduh mynta, katkum ka RTI report, haba dei ruh ka pisa ïa ka jingtrei, ki thoh ba haduh ba nga ïoh ka RTI ha une u bnai ba la dep, 21 tarik, ki thoh ba san ïa ka pat siew pisa. Phi i kawei kumba nga kren khmat mynne ha por da long meeting, kaba sngewsih bha ka long ba ha ka por ba leit peit ïa ka jaka, u Bah Lam u leit bad ki leader jong u, u Bah Paidang u leit bad ki leader jong u, bad ki briew hapoh department, ki la leit lang shatei sha spot. Bad mynta kaba mih ha ka por ba leit kynduh na ka liang jong uwei u riew rangbah jong ngi lane uba don ka jingsngewkhia ne ïa kane ka kam hapoh Secretariat, u Bah Paidang u ong ba ka surok kam biang. Ka long kaei kaei kaba sngewsih ka long ba haduh ba la ai approval ïa katei ka jaka ba lah ban shna ïa ka Indoor Stadium hangtei, u dang kynmaw sngi bad mynta ïa ka surok. Shu buh lada nga kren da ki ktien kiba kham khor, ha ka por ba u leit shatei sha spot ban leit peit ïa katei ka site hangtei ban haduh ban ai ka approval ban shna ïa katei ka Indoor Stadium hangtei. Ka mut u Bah Paidang bad kitu bad local MLA jong ngi bad ki briew department, hato ki leit da ka flight hangtei ha spot ba kim ïohi kata ka surok? Ne ki leit da ka kjat, ne ki leit da ka kali? Kumba ka pam ta ka mut kine ki briew ki shu heh na suiñ ki peit, ki poi shatei sha site ban peit kata ka jaka ban shna Indoor Stadium. Lada ki leit da ka Gypsy lane da ka Bolero jong napoh department lane jong MLA jong minister jong ngi, nga ngeit ki leit lyngba kata ka surok kiba leit ban leit haduh ha spot. Tylli ki surok ka site. Lada lang tei 1 kilometer shiteng haduh spot, ka kham sniew, la ym lah ban leh ïa kata. Nangtei na leit pseh ba ngi leit tang 20 meter la poi hapoh Indoor Stadium. Tang 20 meter la poi hapoh ba shna ïa ka Indoor Stadium. Ngi don ar tylli ka surok. Tang ka site kaba bha eh ka dei nangtei na Umsingjoh shatei sha spot, ka mut tang 1 kilometer shiteng. Te ka long ka jingïarap lada 22 klur point 75 la sanction na bynta ka Indoor Stadium, ba ka sorkar jong ngi, ba ka department jong ngi kam lah pat pynong ba ka surok kam lah ban shna tang 2 klur. Ka long ka jingïarap. Lada ngin ïa khih beit halor ka Indoor Stadium ba dei ban pynneh hangtei, ngin sa peit ba ka sorkar, ba kine ki MLA, kine ki minister jong ngi hangne hapoh ka ri jong ngi ki lah ne ban shna surok ba la don ka Indoor Stadium shatei kaba 23 klur duna. Lada ka department bad ka sorkar kam leh ei ei ka pynsting ïa kane ka kam, ngi la buh por hangne taïew, naduh 7 tarik jong kane taïew, jong kane ka taïew ba la dep, ngi la buh sngi lypa, naduh katu sngi 7 tarik ngin ap tang shi bnai. Lada ka sorkar, lada ka department kam sdang ban pyntrei biang katei ka jingtrei, ngin ai beit da ka case direct. Ba ina rsta lyngba u ri, ri trai jong kata ka jaka, ha kaba ka sport department ka mut ban tei ïa kata ka Indoor Stadium, International Indoor Stadium ha kata ka jaka, kaba nga la ai sngewbha sha ki paidbah bad sha ka sport department ba kan pyndonkam ïa kata ka jaka. Te na ka liang ka jong nga bad ka ïing ngi la ai da kaba sur ka mynsiem. Khnang ba ki paidbah kiba don ha ka Smit bad ha kine ki thaiñ ba don ba marjan bad ha ka Ri Khasi Jaiñtia baroh kawei kin ïoh ban pyndonkam ïa katai ka industrial kaba don ha katai ka jaka jong nga. Kumba ngi la i ka la sdang ban trei na ka liang jong ngi ka ïing, na ka liang jong nga kum trai, ngi la ïa dep ban sign ka agreement bad ka sport department. Nangta ka la sdang ban wan pyntrei. Lei hadien pat ka jak ïa ka jingtrei kumba 30% kumba la ïathuh u Sordar ka la dep ban pyntrei. Lei kumba long mynta ka la sangeh noh. Na ka liang jong nga nga la lyngngoh, ka la pynlyngngoh ïa nga ba kumno kin sangeh noh. Bad na ka liang jong nga hi ngam kwah shuh ban bun ktien, nga la ïeh noh ha ka jingstad, ha ka jingshim khia jong ki shnong bapher bapher ba kin ïa wad. Na kaei ka daw ba ki la sangeh, namar na ka liang jong nga shisien ba nga la ai, ka dei sa ka kamram jong ki nongkitkam shnong, ki seng samla bad ki club ba kin ïa trei shitom khnang ba katai ka kam kan ïaid stet. Te na ka liang jong nga ngam don ei ei, hynrei nga shu kwah beit tang ba katai ka kam kumba ngi la ai sngewbha sha ka sport department kan pyndep ïa ka kam bad kan pynurlong bad kan ym dei pat ban shu ïeh lyngkrang. Ka jaka ka dei ka jaka rep kaba nga la thung ïa u Slaysia, kata u Slaysia organic. Kata ka la dei ka jingthmu naduh ba sdang, hynrei tang na bynta ka jingïeit sport ka jong nga, ka ïing ruh ka hap ban kohnguh lang ban pynduh noh ïa utu ka jaka rep. Hynrei ka jingthrang jong nga ka long ba ka dei ban urlong ba lada ka ïeh lyngkrang na ka liang jong nga kum trai jaka, ngam bangse ban leit dawa, ban dawa ïa ka jingduh jong ka jaka, ïa ka jingduh jong ka jingthmu, ngam bangse ban leit sha ka court ruh lada ki pynlong kam kai kat katai ka jaka kaba nga la ai sngewbha na ka bynta ka lawei jong ki khynnah samla kiba don ha ka ri bad ha ka state hi baroh kawei. Tang kine ki ktien. To ka kyrteng jong nga Mining Star Mlyngnap, nga dei kum uwei u nongkitkam ba khmat jong ka Smit Sport Club. Ha kaba nyngkong hi halor kine ki jingjia bad ka jingbna khubor, nga dap da ka jinglyngngoh kaba khraw. Ha kaba nyngkong ngam sngewdon ka jingkitkhlieh ne ka jingsngewkhia haba ïadei bad kane ka kam. Hynrei katba nang ïaid ki sngi bad ki por nga nang ïoh ïa ka jingshai halor kane ka bynta bad ba kumba la bna ba un pynkynriah noh ïa ka stadium napoh Laitlyngwah Smit shapoh Jongksha kaba hap hapoh Mukroh constituency, nga ïohi ba ka la nang long shisha sha ka jingshisha. Te ha kane ka por kaba mynta, da khlem kano kano ka jingsngew politik, khlem kano kano da kawei pat ka jingsngew, kum u nongïalam ba khmat jong ka club hapoh ka shnong Smit hi baroh kawei, nga kyrpad jur ïa i Sport Minister Bah Banteidor Lyngdoh ba phin sngewbha ban buh ïa kane ka stadium hapoh Laitlyngwah Smit kumba ka dei ban don. Namar ba lada phi kwah ban rah ïa kano kano ka development lane ka jingmyntoi ha la ka jong ka constituency, phin shna da kiwei pat ki lad lane kiwei pat ki lynti ban don hapoh constituency jong phi. Nga sngewburom shibun eh ïa phi ba phi don ka jingkitkhlieh ban rah ïa ka roi ka par ha constituency, hynrei nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban shna da kiwei pat ki lad ki lynti ban rah ïa ka development hapoh ka constituency ka jong phi. Ba ïa kane ka stadium hi kaba dei hapoh, ban don hapoh Laitlyngwah Smit kumba la pruid dak bad kumba la allot, nga sngewbha ban kyrpad ba ka dei hi ban don ha kata ka jaka hi kumba la don, namar ba ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw. Bad ha kajuh ka por ruh ngam kwah ba ki nongshong shnong jong ka Smit kiba hap hapoh ka Nongkrem constituency bad ba ngi ïakynduh jingeh lane ba ngi mih ka jingïakdew kti bad ki nongshong shnong jong ka Mawkynrew constituency. Namar ba lyngba kane ka jingleh ka jong phi ki nongïalam ba khmat ka pynïakdew kti ïa ngi ki nongshong shnong jong ka shnong haba hap hapoh ka Nongkrem constituency, ka pynïakynduh jingeh bad ngi ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka Mawkynrew constituency. Te nga sngew ba halor kane ka bynta ban ym don kano kano ka jingïakdew kti, ban ym don kano kano ka jingsngewpher para marjan marpar, nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong ka Mawkynrew constituency baroh kawei hi ba phin sngewbha ba phin ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang ba ïa kane ka stadium kaba dei ban don hapoh ka Laitlyngwah Smit kaba hap hapoh ka Nongkrem constituency, da ka mon kaba laitluid ka jong phi, ba phin sngewbha ban kyrpad lem ïa Bah Paidang Lyngdoh iba dei i Sport Minister iba hap ha constituency ka jong phi, ba ïa kane ka stadium kaba don ha katei ka jaka ka dei hi ban don hangtei. Bad lada phi kwah ba ka roi ka par hapoh ka constituency jong phi, phin sngewbha ban kyrpad sha i minister ba don burom jong phi ban shna da kiwei ki lad ki lynti, namar ba ki don bun bah ki lad ki rap kiba don hapoh ka hapoh ka sport department na ka bynta ka shnong jong phi. Te na ka liang jong nga kum u secretary bad u sha don lang sha kine ki thaiñ, nga sngew ba ïa kane ka mini stadium hi i dei ban don ha Smit namar ka long synta ïa baroh. Ym tang ïa ka Mawkynrew constituency, kane tang ïa ka Nongkrem, hynrei wat ïa ka Sohra Mawryngkneng. Te na ka liang jong nga ngam don shibun ban ong ïa kane ka por, nga ruh dei uwei na u rangbah ba kyrshan ïa i Bah Banteidor Dor. Hynrei na ka bynta jong kane ka kam pat nga sngew ba Bah Banteidor Dor ban ïa don ka jingsuk jingmut bad u local MLA jong ka Nongkrem khnang ba kane ka mini stadium kan don beit ha kane ka por. Te mynta ka sngi na ka liang jong ngi kum ki rangbah jong kane ka thaiñ, kumba la ngi la form, ngi don saw ngut ki convener kiban lum ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Ban ïalum ïa ki nongïalam shnong, ïa ki samla bad ïa ki riewpang khmat jong kane ka thaiñ. Bad kaba nga long kum uwei na ki convener ha ryngkat kine ki lai ngut ki sordar shnong jong ka Prup, jong ka Smit, nangta bad trai jaka. Bad mynta ka sngi da kawei ka sur hi ngi la ïakren da ka jingsngewkhia kaba khraw bha ha ryngkat ki paidbah, ki rangbah kiba don hangne halor kane ka jingthmu jong ka sport department ban rah noh ïa kane ka indoor stadium kaba dei ka international standard nangne na shnong Laitlyngwah kaba hap hapoh shnong Smit sha kawei pat de ka jaka. Te halor kane na ka liang jong nga mar shu ïoh ïa ka jingtip da ka jingphone jong ki nongïalam shnong ba ki la kyrpad ban leh ïa kane ka kam ha ka 12 tarik jong u bnai 10, mut mynta u bnai hi. Nga la ïoh ban leit ban ai da kane ka jingthoh, da ka memorandum, kane da ka jingthoh kaba la ai ha kti jong u minister i Bah Banteidor Lyngdoh. Bad hangto ngi la ïoh ban ïakren, ban pan ïa ka jingshai, la sakhi lang, la don ryngkat lang i chief engineer jong ka sport council, nangta la don ryngkat lang i director. Bad nga la pan ïa ka jingpynshai na kaei ka daw ba la don ka jingthmu ban rah noh ïa kane ka indoor stadium nangtei na ka jaka kaba la sanction. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba ka jingpynshai ruh kam long kaba shai. Bad ki kot ki sla ruh halor kita ka jingpynkhreh jong ki ban rah noh ki khlem ai. Bad hynrei la shu sop sop, la shu ïaleh tang para ma ki, kaba shu leh lyndet khlem pyntip ïa ki paidbah. Te kaba sngewthuh mula shuh shuh ka long ba katkum kane ka RTI kaba la pan da u sordar jong ka Smit. Peit hangne la don ka jingkylli, mynno la sdang ïa ka jingtrei? La ong ba la sdang naduh u bnai September 2019. Te hynrei lada kylli pat sa kawei ka jingkylli, da kylli pat sa kawei ka jingkylli, balei pat de la pynsangeh noh ïa ka jingtrei? La pynsangeh noh ïa ka jingtrei. Hynrei ka daw pat u batai hangne la pynsangeh noh ïa ka jingtrei. Peit kane ka jingkylli number 7. When will the work resume? Kaba lano yn sdang biang pat de? Hadien pynsangeh. Ba la pynsangeh ha bnai November 2019. Hynrei ka jubab ka long ba due to COVID-19 restriction, the work cannot resume. Ka long very childish. Hi ka jubab. Pynsangeh bnai November 2019. Hynrei ai daw pat de mynta ba ym lah ban sdang na ka daw jong COVID. COVID ka sdang ha India ha bnai March. Hi, ka lockdown ha Meghalaya ka sdang ha bnai April. Kane ka dei ka jinglehraiñ ïa ka department baroh kawei. Ki officer aïu kum kine? Kane ka dei ka jingkylli ïa ka sport department baroh kawei. Nangta hangne ngi pyni ba haba ki leh bakla, haba ki leh ïa kaei ka lynti ka bym dei, ka mut ba ki jubab kulmar bad kim lah ruh ban ai ka jingshai kaba thikna katkum ba ka dei ban. 22 klur 75 lak kane ka project pat. Ïa kane ka construction firm ruh ka la don, MSJC Infra. Ha? Te kane ka dei kaei kaba sngewthuh mula ba kumno ki dang mut ban pynkylla da kumwei pat. Bad halor kata nga pan ïa ka jingkylli, balei phi pynsangeh pat de, balei phi mut ban thmu ban rah na shwai pat? Hana ki ai daw, na ka daw ba ka dei ka jaka kaba la kham sha kyndong. Ba la kham sha kyndong. Hynrei kim tip pat de ba tang 5 minit ïaid ym don, bad sa tang khyndiat ban ïaid na katei ka shnong Laitkse la poi ha kane ka jaka. Bad ha kajuh ka por, nangne na shnong Smit ruh kam da jngai, na shnong Lamlaer ruh kam da jngai, na shnong Mawlyngad ruh ka la jan. Bad plus nangta de, kane ka dei ka international standard stadium. Ka mut ba kino kino ki indoor game kiba la kham heh yn wanrah beit hangne ha kane ka stadium. Ka mut ba ki participant kan long beit all India lane baroh kawei ka jylla Meghalaya. Na Jowai kin wan, Na Khliehriat kin wan, na Nongstoiñ kin wan, na Mawkyrwat na Sohra ter ter kin wan, na Bhoi ter ter kin wan. Hato jan ka shnong Smit Laitlyngwah lane jan shathie sha thaiñ Mawkynrew Constituency da kaba burom? Kane ka dei ka jingkylli. Bad plus nangta 19 tylli ki item, ki games kiba lah ban ïalehkai ha kane ka international, ha kane ka indoor stadium. Kam dei ban ïalehkai. Kaba sngewthuh mula shuh shuh ka long ba to tip ba ym tang ïa kane la don ka jingthmu ban rah. Hynrei wat ïa kaba la dep ban pynkhreh, nangthie napoh Umroi, nangthie napoh Bhoirymbong, mynta la poi sha Tura. Kane ka dei ka jingleh donbor jong sorkar. Nga mut ban ong ka jingleh donbor jong sorkar lyngba ka sport department. Kynmaw kano kano ka kam kaba shu leh donbor kam ju bha. Kam ju bha da lei lei ruh em. Ai ba kaei kaei kaba la ïaid, ai kaei kaba la pynkhreh, ka dei ban long kumta. Bad plus nangta pat de, ym tang kata ka jingjngai, hynrei la ai daw ruh de halor ka surok. Hana ka surok ban bam ba la kumno kumno ka jinglut ha ka surok kan long 2 klur tam lane duna, kata katkum ka jingkren bad engineer ha kamra minister ha ka 12 tarik, katkum kane ka shithi kaba nga leit ban ai. Te 2 klur re, te hynrei ha ka jingshisha haba la pynkhreh naduh nyngkong ki sngi, naduh nyngkong ki sngi katkum ba u sordar u la sakhi lang ïa ka jingwan inspection shuwa ban approve ïa kane da u local MLA Lamwan Malngiang, u sport minister Bah Banteidor Lyngdoh, ryngkat ki officer, ryngkat ki rangbah ba dei ki sakhi na kane ka thaiñ kiba don lang ha kato ka por. Ha ka jingshisha lada ym i long ha kato hi keiñ ka khyllipmat dei ban reject noh. Haba dei bad kane na ka liang jong ngi, kumba la rai mynne da ka jingïalang, ngim lah ban shu pyndem, ban shu lehkai da mano re mano. Ki briew kiba wan na shaei kin wan shu lehkai ïa ka hok jong paidbah jong ka thaiñ jong ngi. Ngin ïeng tylli kawei bad mynta ka sngi hi ngi la form ïa ka committee na kine ki thaiñ ba marjan ka jong ngi, na Sohra constituency ki la don lang, na Mawryngkneng constituency ki la don lang, na Mawkynrew constituency ki la don lang, nangne na Nongkrem constituency ngin don lang, ba ngin ïakhun ba ngin ïoh ïa la ka jong ka hok. Ba ka dei ban long hangne katkum ba la sanction, katkum ba la approve. Ym tang na state jong ngi hynrei naduh na central government lyngba ka Ministry of DoNER bad lyngba ka NEC. Kane ka dei ka sienjam kaba na ka liang jong ngi ngin ym shongthait. Bad ngi la shim ruh ïa ka rai ba mynne, mynta ngin kren, ngin leit ban ïakynduh biang sa shisien pat ngin appeal sha ka sorkar. Te mynta ka taïew hi ngin sa nang pynkhreh ïa ki kot ki sla. Bad kine ki nongïalam jong ka JAC ba leit jied mynne ngin ïaleit ban represent sha ka sorkar. Bad side by side pat de halor kata, lada ka sorkar kam sngap, ngi lah pat de ban ïaid sha ka ïing bishar khnang ban ïoh ïa la ka jong ka hok.